Kulay bi baro ki parlok rawan bat kumjuru ya ki ba ki ba juya kershan bat shimbenta ha ka fishing competition bat kumjuru ha kal kidro kabala penai dai iba ts bat harangkat ki parlok ijongi kaba en sepelong ha kapung jingking swear tingangit ba baro kilas ngusi bat sengudiau nang ta kani ka jikop khwai do kha kaba kala sha pan senge no ha ki bor bahar lor rei ha kani kenti ko pamta nagliang jong kiti kinong penyai jong gati ka fishing competition kila ai ka khobor ka pasngau tanat shangi baro ki pai ba khamtam ki parlok rawan bat kumjuru ya ki pai ba ki baju sngo tanat ban shimbata ha gati ka lucky draw te ya gani ka fishing competition lapun kariya no shakawai na gishnong ki badon hapo ka eastern west ka hi kata ka badai hapo ka shnong light arted eastern west ka hill district kalenti ka badai na shillong maumaram bat kaparung shanong tliu bat kini ke shnong kadon markhab bat ke shnong thlong telada phipoi hakani ke chakha kan pinsa ilungo bat pinsa awa itanat hadu kata lamar ba kani kapung kadei kawai na ki pung ki ba kring bhai ya ki nong wan jingo kai bat ki bubun bhai ki parlok khamtam ki badi na po ka rikhasi chanje ki wan ban shooting film lane ban le kinu ki videography na ko benta kane kapung ngis kamba kane kandei kasi kaba komen ya irawan berkumjuru pai ba kata kabadei ha ka arpunyu terik benai ba khandai arajar opsan kane ka fishing competition kaba mut ban pelong po jingking suar lara no syakani kasnong kata kaba ensa pelong ha ka arpunyu terik benai ba khandai arajar opsan bat kador jong ka tiket ha ka tiga fishing competition kandei tang khatsan spa but ngakam ta ki prize ru kindei ki ba hit bha ha kini ka fishing competition but kumjuru nakam ta kala gidro kumbala de ban pau ha kini ki video bala de ti kumta sngap hai kini ka video pinsa tip kita ka prize ka ba iba ts simut ban ai sha ki pai ba but nakam ta ka prize jong ki rawan ki ba job ha ka fishing competition kanong kumne nam ta first prize kandei sanlak tangka second prize 8 lakh tangka third prize silak fourth prize silak but kumjuru na kabenta ka prize ka basan bandriu banyu bapra bakhnai bat ba shpo kindang yo mar silak tangka but na kabenta u rawan bayo hakerdan ka ba khatwei nang yo sanphojar bat uba khataru nang yo sanphojar tangka but shishuru dei tang kite ki prize ki ba nadu uban kong hadu ba khatar kin sairu nagamta ka consolation prize sya ki arphungut ki rawan ki bayo ha ka kerdan ka bankong hadu ba arpho nagamta ka consolation prize kindang yo mar 1,000 tangka uwi rawan ti kani kadi ka lan ka kabun nagamta jumpi ki parlok rawan ki bam ba juyo teng hanung no ti ngangej ba hakani kapung kan sadeno kano sip ka jumpi sumha bani shimbata shirama kani lada pidon jingmut nagbata ketika sanlak bat Mdetang kata u bat ts bodi nong penya jong ketika fishing competition walaupun kreru nagbenta jungi ki pai ba nong pet kai ladangi misi mata ketika fishing competition kata ketika lucky draw bat kapur ke bapenia kai ya kenik lucky draw kandei hakpor aror shiteng jan mitik bat ke price nagbenta unong job ketika lucky draw kandei dakat rok artayar lani daka pisa shipholak tangka zaisin pan nganong unong job jong ketika lucky draw ha ka arpunyo trik benai bakhnai ar jarapsan ka bedei ka singi fishing competition kan dei daka tro khat artayar lane daka pisa shipholak bana ka benta unong job uba ar lane kata ka second prize kan dei daka alto keten brand new lane daka pisa lailak tangka nakamta ubayo hakadan ke balai undang yo silak tangka Bedang yo hakardan ke basauru undang yo silak tengka. Bat nakamenta ka tiket lane ka dor jong ka tiket ha ketika sengi nakamenta ka lucky draw kan de lais pa tengka kawi ke tiket bat sans pa tengka arteri ka tiket de sngova ki parlok share kani ka video shaki parlok ki jongpi ba walada phim wan bani simenta namta ka jingkop khwai rei wan bani simenta nakamenta ketika lucky draw kabadei shipholak ba kiwi pada kilak lada pimtre da pisaru lapan kre nakamta ki kali nakamta ka price ka benekong bat baar
Kati kumta nga kitbok kit uryang na kumta jung pi ki parlok rawan bat juru na kumta ki pa ba ki pa ishim banta ha kati lagi dro sngob ha ban yashim banta da ka jing subun bat ka jing I wan num ya puntut dan ne wan num ya la ha por ba piwan ban yashim banta ha kati ka lagi dro la ne ka fishing competition tang katahi kublai shibun bat ngiskem pindon ya kabok kanu sip na kamta kati ka sngi kublai shibun